Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist, ka gospel ka wanrah ha ngi ïa ka jingsngewsih kaba U Jisu u don halor ki briew bymngeit. U Jisu u long U Blei. U la wan ban pynim ïa ngi. U la pyni bun ki dak kaba ngi sngap na kane ka gospel ngi tip. U Jisu u la pynkoit ïa bun ki bapang, bad ki Pharisi bad ki Sadusi ki dang ïohi ïa kita ki dak ki shin baroh kaba U Jisu u la leh. Wat katta ruh kim ngeit. Haba ngim treh ban shaniah ha U Jisu, haba ngim don jingngeit kaba tylli tyllan ha U Jisu, ngi kylla long ki briew kiba leh bymman. Haba ngim don jingngeit kaba tylli tyllan ha U Jisu, ngin sdang ban klim. Ha ka gospel ngi ïohsngew U Jisu u khot ïa ki Pharisi ki bymngeit, phi kiba nongleh bymman, bad phi kiba klim. Klim hangne kam dei kumba u briew uba shong bad kawei ka kynthei ba kylleh pop. Hynrei kane ka jingklim kaba U Jisu u ong ka long shaphang ka jingklim ha ka jingngeit jong ngi. Haba ngim pynjylliew ïa ka jingngeit jong ngi, bad ngi don iwei ar shawei, bad ngi don ruh jingngeit ïa kiei kiei baroh sawdong jong ngi, ha kaba ïehnoh ïa U Jisu, kata ruh ka long ka jingklim. Bunsien haba ngi ïohsngew ïa ka ktien klim, ngi pyrkhat tang kata ka pop uwei u briew u leh bad kawei ka kynthei. Em. Ngi don ki briew kiba klim ha ka jingngeit. Namar U Jisu u long ka dak ïa ngi. U Jisu u long U Blei. Bad da kaba ïehnoh ïa U Jisu, lada ngi pan ïa ki dak ki shin sawdong jong ngi, ne ngi wad ïa ki dak ki shin ban ngeit, kata ka jingleh jong ngi kan pynlong ïa ngi ki khun kiba klim ha ka jingngeit. Bad ha kajuh ka dur kiba pateng bymman, kaba mut, haba ngi bujli ïa ka jingbah na ka bynta ka jingsniew, ne ngi pynlih ïa ka jingsniew kum ka jingbah, hangta ka don ka jinglong jong ki bymman ha ngi. Bunsien don ki briew sawdong jong ngi kiba don jingngeit malu mala, ne kiba la ïoh pdiang ïa U Jisu, bunsien ki pynsan ïa ki pop jong ki, ki pynsan ïa ki kam sniew jong ki, bad ki ong ïa kaba nga im ka biang beit, ïa ka rukom ba nga im ka biang beit. Hynrei ïa lade ki tip, kam biang ïa ka jingim jong ki. Hynrei ki shu pyni habar ba ki long ki briew ki biang beit. Kane ka long ka jinglong arsap kaba U Jisu u la kdew ïa ki Pharisi. U Jisu u la ong ruh phi long ki arsap namar wat lada ki tip ïa ka jingim kaba ki im kim biang, ki pyni habar ba ki long ki briew ki biang, bad U Jisu kein u long ba sniew. Te ki la poi sha kata ka pud ba ki sdang ban kyntait ïa U Jisu, bad ki sdang ban kyntiew noh ïa ki jinglong jong ki, ne jingleh jong ki, ki long kam bha. Bad nangta ki la kylli shuh shuh ïa U Jisu, pyni ha ngi dak, pyni ha ngi ïa ka dak ka shin ba ngin ngeit. Kane ka dei ka jingma jong kane ka juk. Bun ki Khristan jong kane ka juk mynta ki long kumne. Ki pyrkhat ki don jingngeit. Ki pyrkhat ki long kiba duwai. Ki pyrkhat ki long kiba leit jingïaseng. Hynrei ki kam jong ki pat ka long pateng bymman. Bad ka jingim jong ki pat ka long ki klim. Ki klim ïa ka jingngeit. Kane ka long ka jingma jong kiba ngeit. Ki Pharisi ki long kiba ngeit shisha. Ki long ki briew kiba don ka jingtip. Ki long ki briew ki don ka jingstad. Ki long ki briew kiba tip shaphang ka niam Jiw. Ki long ki briew kiba tip shaphang ka ktien U Blei. Hynrei kim treh ban im ïa ka jingim kumba U Jisu u la hikai, pynban ki wad daw ïa u ban kynnoh sniew. Don bun ki briew ki kloi wat ban kynnoh sniew ïa U Blei, kynnoh sniew ïa U Jisu. Kumno ngi kynnoh sniew U Jisu? Kumno ngi kynnoh sniew ïa U Blei? Haba ngi sdang ban artatien ïa ka sakramen, haba ngi sdang ban artatien ïa ka burom jong ka balang, haba ngi sdang ban artatien ïa ka jingdon jong U Jisu ha ka jingim jong ngi, suki pa suki ngi ruh ngi ïa long kawei bad kane ka pateng bymmen, bad kine ki briew kiba klim ïa ka jingngeit, kiba kyntait ïa U Jisu. Te ngi dei ban long kiba husiar bha. Na kata ka daw U Jisu u ong, ngan ym ai dak ei ei, lait noh ïa ka dak jong u Jonah. Haba u prophet u leit ïalap sha Nineveh, ki briew ki la ngeit, wat lada ki long ki briew bym dei ki Jiw. Ki la kloi ban pdiang. Mynta U Jisu U Blei u wan hapdeng jong ki, hynrei kim treh ban pdiang. Kane ka long ka pop ba shyrkhei. Haba U Jisu hi, U Blei hi u wan hapdeng jong ngi, ngim treh ban pdiang ïa u. Bunsien ka don ka pop kumne ha ngi. To ngin kyrpad ïa U Jisu ha kane ka Ïukharist bakhuid ba un nang shim die ïa ka jingtlot jong ngi, ka jingduna jong ngi, khnang ba ngin ym klim, ngin ym pynbriang ïa ki kam bymmen ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka jingim jong ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ba ngin ym bakla lynti, ba ngin ym pynshlur ïa ka jingsniew, ba ngin ym pynduh ïa ka jingbha, ba ngin ym kyntait ïa me na ka jingim jong ngi ha kaban pynsan ïa ki kam bymman jong ngi. Ïarap ïa ngi ban long ki khun kiba jan bad me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.